Lelai, pikalan. Kanda pitharai kan ni kapisa. Kali jauh na kan ni. Ba, ka hospital te kala ajingai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hapsi ukat no ma? Kasurkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man kaway pagkaway kaminsim kalong kabakordor. Meta step di kum ka Voice of the People Party kum bagi la penbena bahaga ruski bagi song seat demonstration antai bagi teng ya kani ka seat demonstration jami meta ka sigi ka arpo arteri ku hangne e haswa bangin ko hangne gadon kani ka jing hanglat nagaliang jong ki bor jong ka district bakim sya bakila impose ya ka 163 BNSS di nagaliang jong kum ka party ngila ka party kila island yang bangin ya rung tang sangut bangin le ya kani ka protest di hagani ka por ni Singapmen ba i magistrate ilawan ila adjektif lagi ba la call off ya ketika public hearing hante hapo daistong di negaliang jongi ni ai kublai ya ki ba nong chong sunong ki balaying scam triang ban yeng ban pendam ya kani ka jing temu ban lebor da kani ka sorkar MDA di hagani ka por negaliang jongi ka Voice of the People Party in sa ya Syong Perkat hadin baladep ya kani ka jing pensai sepi kum ki lat thai kubor ba idon ya kaban keren haka jinge dei bat kani ka jingelang ke balawan da kita kinong kersan ke ciri simen da kita kinong elam jok ilaka bat harangkan kani ka jing keno ba harukom haka jinge dei bat kani ka parti ka jongi tengi kwa ban pensai saki pajba jong ka district bat kumjuk saka ilaka nong kli leni saki nong song jong ka daistong bangi kum ka Voice of the People Party ini nak kebenta ban persyak ya kani ke siri simen namar ka jing ailan jong kani ke sorkar bakin le mon bakin le business kat baki sgaudai hakani ka district ka jongi kat ba yang ipat kiba tredu yong kiba juim jakpo nau do yong kikang den kita ka dau ni jing tang nak kani ka nongrim ba ngino ailan ya kini kismen factory bakin le mon tat haduk ba ngiro ngin myo ban treyo ni do yong dau pai ba kum bajulong de ka jing kren jong sekretari jong ka ilaka nong kle I ba fencing ba fence bare I ong ya ka parti ba ngimpai ya kata hangnong I kren keno ya kata ka ilaka nong kle jong pi hangnong I persa ya kata ka public hearing jong pi namar do bas nang le ba kani ka de ka jing thombor jong ka sarkar amdai ka jing le jong pi kum ka ilaka nong kle ka de tang ka we na kata ka bor ka ba sa pendon kam ha ka sarkar de ka jing kren jong wei no nong elam jong ketika dong kata nyuma forestar paju long kajing keren kelung kena katam ni syam ngrim ngis kau tu bakini baro kini kinong elam jong ilaka kini kinong kesan ba hakmat jong ka MPP tingis kau tu baki yo kum keni kalan dan ni ka kabu ya kaban pen yelam bakla yo pai ba halor keni ka jing ki jong ka VPP ka ba syam nongrim di Imdan kani kajing persyak la daka dei ya kiba kersan ni ya kiba persyak ru ki ya hala ka jong kaleti ni kum ka Voice of the People Party ni ying hala ka jong ka nongrin hebat nginom kerwi akhiro ba ka sorkar ka hap hi ban pendem nang ba ka jing bit yang jong upai ba jong ka district hi barok kawe de hagani ka por ka jing call off jong kani ka sorkar ladam dei de kani ka jing ya huri hura le ni ka jing penibor kam sengap kani ka sorkar de ngi na kaliang jong ka Voice of the People Party ni amin sin upai ba undai ban slur bandi ban yet snok tilang habadon kanu kani ka ji ki ka bade ka ba song hok song rim nak ka benta ka pateng ni nameta ka lawe ka jongi de hagani ka step di magistrate ilawan ila tempat ini bangin follow up ya kani ka civil demonstration ingin saya song saya perkat ada kadai yang bangin call off no ya kani ka civil demonstration ro hadir manila de pirai ingin saya pekat hadir boleh sebut